Ubak sadon bala Presiden kenyau terap National Youth Front HNYF hakashipau terik ulai thu shkilat pathai khubor hasilong press club bo usngau diau ya ka jingshong shit gi pat ba bat ki samla hakani ke election ka bamenta klem da bishar sani bhai ka jinglong ki kertong bari ki matre kam jongki ula kentu gi pat ba bekenlong ki ba pet benya bat husiar shwa banje diki amde banshu kemen to ho le shong shit ne kenti kemen namar ki san posnam balala kila sab e klem da wan ra ek jingmen toy ki samla bari ki pat ba ka jala hi baro howe da bishar sani shoban ay ki vote ba ko rojong phi ula arngut ki khot ba manshwa jo ka HNYF uba wadan bok jerwa ba ka kong beti jerwa ki khun election hagani kanti kawai ga benta ka ba ni kum sen balang ni la ya rai lang han ni kolong ba kani ga dik samoy le election tengi kwa kum ka seng bang nga kum president kum seng kwa bang pha ai kani ga message na ka cc kum seng sya ki pai nang sung sung jong jala ba ka dei ka por kaya yang ni bangin penongkam ya ka bor perkhat banjir yang ini nong bikma oh nim don ni shong ka meeting ni don hangni om mangin kasyan ni gunu political party om mangin ya ben ni kho la ni kadukti gunu sarkar namar kum ka jala sampol liksnam ni la ya kum ka jala ngila banong ba barok sarkar ka bala sinsyar hari jala jungi bala sampol liksnam barok parti ka bala sinsyar hari jala jungi sampol liksnam kim sim la penulong ya ka jingkwa jama jai beril na du ya state hadu benda balai bagi kerana kata hendai to babun balang ki shongshit ya election ki syat ki kemen ki bam ki di ki senran ki mi paiba ni kasya ni candidate political party fair kata ga ka bentau jongki hendai ni kum kaseng ni dap da jing songsi jing benyau ban yi ba ki khun samla ki rangba ki kemen ki long kmi ki long pa ki shongshit balawan ki election hendai ada ngi pe ya jinglong jumban na jala juni pat ngi ba ngidang sampol tulik snam gila tulun hendai ngidang don kam ngidang duna lut ladong chalo ladang ngi kedo jing duna ka benengkong ladang ngi pe chua ya ka puli puti sampol tulik snam gila ya hai ka puli puti jungi kum ka jala ka ye kan kata education jungi ka education scenario jungi jala jungi ka don ka balong lam penungkam nak tinong wei ka balong patatek hadu kata-kata ki school kidon hadu kanu ho stop show ngim tem kidon kita government LP school kidon ki grand ini school kidon ki deficit school kidon ki ad hoc school kino hikai kidon kanu stop show ngim tem kata hi ka wara ai jing ko jong ka puli puti ya jala jogi ya ka ba ki sarkar but ki political affair party so affair ba bas char support system kim palala ban rectify benta idi badi candidate menta baron ru phomut house nam arja khandai kile shong ni kata resolution balong banyada banwara kata ka ILP po ka assembly ndoi baron ru phomut kila phil klam kado political party kam kado inu kade ka rajo baron ru phomut kila phil ban penulong pat kata ka ILP hak jala jumi ndoi menta election baron ton ru phomut bat sakiwei pat ki banang yale kamu mot dakasurayu pat kinai chupoi ba nama ka ILP gede jing thrang jong kasai doreu gede jing thrang jong jala hi brakoi nadu garil hadu jeng te hil hadu east ka west ka sil bari boy district ndaya kata rum chim lala an perulong te ndru phongot menta kinile abyang ye election te ka jawab ka ba hab ki haban ais ka jeng doreu ka jawab ki ba ki haban ais ka jala takidei na kanu no parti ru kalong ayu te kilale halor ka ILP kasorkar mukul ru kaju kasorkar konrad ru kaju sna kasorkar mukul ya ka MRSSE wan kasorkar konrad ban simti ya ka MRSSE ka khamlala ang putrikam hangnu kam sim la poi ka takajing urlong kat kum ke bengila sna lang dangi seng balang bat ki sarkar ha beidei ya ka takaan ameklaya resident safety security ya kata ru sim lang putrikam kaniru ka pani ka jingpil jong ki sarkar ngamong jong gani sarkar jong ki sarkar but hakapor mukul don da kitu ki political party hakapor konrad don da kini ki political party kamot ki political party su ki lapil banora eta jing song sngan ke jing yada kerpang ke jing jongi ki sarkar ki lapil banora
ya kata kejing ada kerpang ya kari bagi jadi berdua jumi dak kejing penterikam ya ka ILP dak kejing penterikam ya ka ILP dak kejing penterikam ya ka MRSSE kata ai gede ka bentar ka bangi kum ka sange chone ya ki kwa on pashat chu pai ba hakani ke election pendon kamlam ni kerpat red ya ki pai ba pendon kamlam ya ka bor jing bu perkat ka bor smutu ka bor sempang ya ka ba kata ka demokrasi lani kata sensyar pai ba kalau pencet lagi kemudian pai ya ka education ngila fil kum ka jela san pau tulik snam ni pai ya ka health ngila fil kum ka jela ni pai agriculture ngila fil kum ka jela ki bentar ki ba kongsal ka puli puti ka kot ka khia ka rap karian ngila fil pai sa shakam ka arti mi kala ya imak kalong very minimal ni kalong zero ni ngim tip ya kata namal babun ki school missionary ki persya ya ka kato ni section ban thap ya ki kami ki pa kum ki bentar jong ka yo managing committee jong school ka penut ka pani ba ka jing pentrikam ya ka arti me kala la dangi ong ka enrollment ki khna lembaga arti nani ka jing pentrikam pura ka arti ni ba kampat ulong ba po me kala jong ka arti ki ka fundamental right jong ki khna kata ka right to education kat kum ka arti ka way jong ka constitution ka India kemudian hak education kini ki sang pautli ki snam ke bala tulun ki sarkar ba fer ke bala sanchar ni hak education ha ide ka puli uti ki la fil ki pai ba ki di kon sutho ya kata hak ni ke election kim chu dai ban ngop hak jing pen bit hak jing pen king clear hak jing pen bayong hak jing pen subha jong ki political parties ni ke leader dai pen pen kam ya ka bor bishar khara ke jong ki kan kum bala benchen ki ta kata ka democratic system ni kata ka kom aila sanchar pai ba kata hai kan ora ya ka jingba ka lawe jong jela bat ka lawe jong kari lo je hi larang ipai education ru sampau tu islam ka fil jela jong isang balang ka sarkar ka baklo ya nong bakta ek tourism tam shu jia ga jing sha sho shadat ki khara shu shu khnia jia ga jing jia mukro jia jing jia po lampi jia jing ki ba per ka sarkar ka ban kong e kong ka ek tourism hendrai hadu mentar ka tourism policy hajala jong yumba la shutri kam lomsom la shutri kam lengkap kata tourism policy hang taru sarkar ka phil hak kerteng jong tourism la lamit kisna pisa daki sarkar ki bala san putli kisna daki putli kisna la lamit kata kisna pisa lingba ki festival ki ba fer lingba kita ki show ki ba fer ndrei kumno ban pelong bai ka tourism kata galat imja ka ban yarap yu du usuk hak tu kitang badan kita ki tourist spot tani ki jaga barung ba ki tourist ya kata mendon polisi kumno ban ong ba kata tourism policy kan kentiu lam ni banyak kali hak jela jongi kan kentiu lam ni nong nya kali kamai ka jela jongi hang taru kamdon polisi ndoi wan koli asa murung direct shala kat subu ko ban rung ayu ki sarkar ki le kata ayu kita ki minister ayu kita ki boran ki le kata ki mile te nakaliang jong sang chone ni bu ni ki jingkapat yu pai ba bu ye ni ki mak hak silang mak jong way pa way nong thabut balong balai ka feel ka education balai bi no hikai ki haban mi suro balai bi khun samla ki mi yo kam yo jam kai ka lenti bok sarkar ka kabu jam ta ki khun samla ki bala pas ka dan puli ba fer kai ka sinjam kai ka lenti kai ka guidelines kai ka road map bok sarkar ka bu iki kamdon kai ka iru but nakal paru ni politician by political party ba fer bakim dai ban pembi ki pai ba tam daki por ki ba arbanai lani shibra steng chua election khamta mi khun samla kat se balai ka kurdu kam ka kurdu jam hai ka lawai jong ki kan ba i kumba ka lawai jong khun samla kalong ka badum ka lawai jong ki bapang ba stom kalong ka badum ka lawai jong ki bawa de kalat puli puti kalong ka badum umi i jing shai shunu ru pat ka basusi pat kalong ba hakini ki live nai ki pai ba kita don kam ki liwat kita ki candidate ki liwat ki MLA ki liwat ki politician ki liwat ki political parties live nai hak san snam hendrai sau snam khandai banai pat ki wat chanu ki don ki seng balang hamman lagi jing e ka baki ki akandu kata kadai ka bangi oktin pareng ka irony ba ngi kum ka jala ba ka jai berriu ni akandu